Yero yo try hagane ka por nga ko ay ka ban ya banta bat pi kumno ban yo priang ya ka jing pen khia haba pi pang pi jitom haba ngidon ka jing e bat ka jing janjar hoj ngila ban shim ka dawai lani ngila ban sumar suker lang baki dawai ki dashin te henrei ka ba kong santam kalong bangin pech Shau Jesus Christ namar ba u Jesus Christ ulong ublay Jesus Christ ulong si shauta ubala ben kia ke jingpang jitom ke jungi but haga bakut tam ga jem ga jungi hapadeng ke baro ke bangi la persyang haga jem jungi henrai kadai tang hau tra Jesus Christ ngin kmi ngin pech tang hau Jesus Christ ngan puli ya ga wei ke jing puli haga ne ga por ke de khot Bible naga gospel ke jong u Matthias kalanong ke ba pra bat ke ne ke de khot ke ba khat sau ter haba u jisu lo wan ha ke ying jong Petrus bat u yu i ke sen ken kurem jong u ba ka da thia bat ba ka pang kisho bat u lakta e ka kti jong ka te ka da ka kisho kla ino no ye ka te kla yeng bat kla shakri u endala janmit ru kila walam ha u shibun ke ba shong suj tela be no igimen sim de kaktin barla pen khia i bapang baro kum ta ba an pendep i kata ke bal ong do isya no tulupa udong uhi ula shimti ke jing kro jungi barla ba no ke jing pang jungi hangne ga ne kaktin ke joblai ge thu kain ba Jesus Christ ha we ke singi ula lek rung ha ka ying jong Petrus barla shem ye ka sen ken kurim jong u bakatia bat baka pang kisho Jesus Christ lo kata ya kata ka met ke jongka bal kata ka kisho kala petno kala ino no e ka met ke jongka bat kene ke briu kala yo jing pen khia bat kala yeng joj kala shakri yo Jesus Christ bat ha kata ka ju ka singi hil ong basibun ki pang basitom kala wan how Jesus Christ ki ba chong suj bat ki we ki ba pang bat ka tin joblai ka ong Jesus lo be no e ke mensim da ka tin bat kum ju ro ula pen khia iba pang basitom baro bat kum tal ong ba kani ka jing pen khia jong jisu kala pendep e ka jing ong jong isya no tulupa muda ong uhi ula shimtino e ka jing krau ka jungi bala ba no ka jing pang ka jungi kani ka ya dai bat ka kitab jong u isya lo basan pholai de khot sausan bada ka jing jingam snam jong ula pen khia nata ukir ba no ka jing pang ka jitom jungi ukit no ka jing susi jungi te komta habangi wan ha u kan jaga kamba ba uchimno uba no gi jingpang gi jingkrau gi jingi baro nang ta kum ke bengai ka donru ka wai ka lat ye ka jem ga jungi tin ga jomblai ka ong kum ni ha gospel ka jong Marcos ka long ka ba khat riu ga khot ka ba khat nyau bat khat pra ong kum ni ka tin jomblai ong kum ni puli kini ki dagru kin bud ye ga bengai ha ga kerteng jonga kine be no gi ksoj kin kren it lik ki batamai kin ra no ig beseng badada kin de ka peniap kan pensniu ki ken kin bu ig kti ha ga pang bat kita kin khia hangne ngako ban kren ka tukat ni ba Jesus Christ wai bor ig sinran Jesus Christ wai bor ig bengej wang ni ong kin ni ki dakin but ya kita ki bengej phila banam dei setia kita ki pastor la ni ke noyalap handai phila bandai ki bengej lese sinrang bat kin thai ki paj ba riu ngej Henry haba fidan kata ke jinget how Jesus Christ Jesus ong haga kerteng ka jonga kamur haga kerteng ka jong Jesus pine be no igi ksuj na ko ong sikentin klong kini ki jingpang jitom bunsin ki wan au ksuj ki wan soitan de soitan ba penpang jitom ye pi bat ke de ye pi ban be haga kerteng ka jong Jesus Christ ye kita ki jingpang jitom bro namar ba ki de kita ki ksuj ki krai ki ba penpang jitom ke jem ka jong pi wang ro ni kin kren ki thlik ki batamai habangi dua ye ki thlik ki kren ki thlik kalong kata ka ketien ka ba lesi ubri umla ban sutu enre khmat jong blengi kren ke jingmayan ka de ka je kren jong men sim khoj na ka shintur ka jungi hak hau blai ubokpa hau Jesus Christ hang te benen ka de ka jingi kren ka ba da ka bor ka bakin jaman sim nada shushu ongkin ra ig besen bala de kin de ga pinap kan pensni ye pi ken ngako ban ong hane ka por ba wat kan no ka bor setan kan mla ban pensni ye pi lemda ublai wai bor lemda ublai wai lat igita kino mla setia kidei tang kita ka bau jisu ong udeu nong tu wan ye ka ban penjot wan ye ka ban tu wan ye ka ban piniap de henry Jesus Christ ong
ngangalawan bakin yo ka jing em bakin yo kerhai ka ru haga gospel jong Yohanes lo ba shipho do ka ba shipho ka krene kata te na makata de tangki bor setan de tangki krigi krigi wan man tu ye ka jing ko jing khia wan man tu ye ka jing don jing em wan man tu ye ka jing bha ka jungi ka bangi yo pediang no blai hero Jesus Christ ko ngangalawan kin yo ka jing em bat kin yo kerhai ye ka ru kata ka mut ka jing em ka ba kerhai jing em ka ba ko ka ba khia ka jing em ka ba ngi yo pediang no blai ka jing ker khu bat shushu gak ni kin joblai ko ba kin bu ikik ti ha ga pang ba kita ga pang kim khia nama kata kom ke bengai ngire ban don kata ka bor ha ga tengu Jesus Christ ngin bukti hoj ngila ban bukti yela di ringkat ga jing duain bukti ngin shop ha ga tengu Jesus ga jing pang jistom bat ngin be no ta ga jing pang ngin be no ta ga bor setan ga penuit ingi bat ga tin baik ong kin khia ka mod ngi don ga jingit ka bas kem bahadin ka bangila duaing la shop di bor setan shop jing pang ngin ngej kem ba ngin yo pediang e jing pen khia tin ka jonglai ko ong ba ye ke ba pipan ha kerteng jong try Jesus ong ye ka tangan le ken nama ka tangi don ka jingai ba ye ke bangi duai ngin yo pediang hang ne ka gospel ka jong Yohanes Ukraine ka tau Jesus Christ kala no ba khat saw ko ngini ki kentin sangan pule khat saw ong ne lada pin panik ru nanga haga kerteng jonga yak tangan leken ong Jesus Christ nama kata un lek ka kamba e phi un pen khia e ka jing ka jong phi e ka jing pang stom baro ba phi duai ho blai phi duai Jesus Christ daga kerteng ka jong Jesus Christ kom tangini apdiang e je pen khia ka jim ka jongi shishu ka wai ka bangin suthu tin julai ko ba am don kano ka bor ka bala ban kta ye phi la ni ka bala ban ye le persya e phi ka ban yeng la ni ka ban job e ka jem ka jong phi Henry pin job ma phi ka tin ka jom lai ko ong kumni ngan puli na kitab jong Isuya kalau nong ka ba san po saw ko ong kumni nga ban puli pedang jong phi kanang ba pin long scam ka daga jinget na marbalai na marba ka tin jom lai ngin yeng ha ka tin jom lai ko ong ba am don ka daga tiat ma ka bala ban ye le persya e phi ki bor setan ki bor jingdom ki atiar jong setan ki namla setia ko ong kumni ka lanong ba Isuya san po saw ka dukhat ka ba khat nyo katiar baro ke batau persya ya pha kan mentoy baru telit baro ba yang persya ya pha ha ga jing bishar pan penrem kan ni ka long ka benta jong ki shakri jong utrai bat ka hok jong ki ka bananga ong utrai kan ni ka jimut hang ni ka long ba ka no ko no ka tiar la ni ka no ko no ka tiar thma ka ba yang persya ya phi la ni ka batau persya ya phi dau syaitan kan mentoy ka mut kanam la ban job ya phi baru telit baro ba yang persya ya pha haka jing bishar pan penrem utrai un ai ke bor phi pin penrem ke bor setan pin penrem ke bor jing dum bar war ka jing pangru bar long kan ni ka dei ka benta ka jong ki shakri ki jong utrai ka benta jong phi ka benta jonga bengin yeng scam haka ne ka tin ka jong blai namar bala utrai udai haka liang ka jungi u ei to ban yela yengi ka no ka ta ka bor ka ban yela yengi long kan rem no haka teng jong Jesus Christ nang ta haka jem ka jonga shamru e ka ne ka wei bala da ngingi so thu ye ka ne long ba ngin job ka jem ka jungi ak tin job lai kitab jing pen pau lenong ka bakhat ar kong kum ni lenong ka bakhat ar ka de khot ka bakhat wei kong Henry kila job no maki u namar ka snam u tau khulang brot bat namar ka ka tin ka jing pla jongki te kam simla ich ela ka jong ka jing em jin hadu ka jing yap mengi kibenge ni job yo setan ni job iki bor jing dum leng bagas nam jong utra Jesu la jaus nam naga banta jonga bat naga banta jong phi namagata ngin yeng hagas nam ka jong utra Jesu kas nam jong Jesu ka tap bat ka saj khoj yengi langi pang sitom langi don ga no ka jinge enre ngin job da kas nam ka jong Jesu kas nam jong Jesu ka long ka tiat ma ka jong blai ban yela persya yet ki bor jong setan baro bat long ba nikila job na meki u daga snam jong khulang brot kamut ka snam jong Jesus Christ balong khulang brot jong blai bad daga ketien ga jeng pla jong ki kamut ngingi haban pla ga ketien ga jong blai na syam haladi nga chale kum ne ba habang apang si tom ngong ba latho daga jingam snam jong tra Jesus la pen khia yanga nama kata kam kenti kata nama Jesus la yap nam ta jonga la jingam snam halor ka ding phna naga banta jonga la yegi kti jong la sa prek ki jat jong la sa prek yaga khli ka jong la pen prung jibo da pan snget sia yaga krung ka jong la sum do sum ka snam kala jauno berkom ta
dakane ka jingjam snam ka jung u lapen khia yengi te ngi kam kenti berber kumta kata kalau ka jing pla jongi habangi pang shitom te bat amde tang kata ngi laban job setan dag mangi pla ba setan umdon ruam bat ngi ngimdon menta ruam bat setan kum tangin job thiau ngin yala presya setan dag snam ki jong tra jisu bat kum juru ka tin job le kong kam krau uta badon hapo jongi bani uta badon haka perthei nang ne naga sithi baning kong ka jong yo anes kalanong ka basau bat ke de khodru ngin puli ka basau kong kum ne mapi pilong na oblei ko kun hep ti pila job no thiau yagita naba ulong uba kham khrau uba hapi ban yo ba haka perthei pi ngi ke benget ki khon ki jong oblei ngi don yo jisu ngi don yo men se khoj haka donot jungi namaga tang ngi sos kem namar kham khrau u jisu badan po jungi kham khrau men se khoj badan po jungi ban yo syaitan badan haka perthei ban yo syaitan ban ki jingpang ki badan haka perthei kini baro kilong hapo ki kijat jungi namar belai mar u jisu kris uba ngabat pingela pediang udon haka donot jungi udon haka jingem ka jungi komta ulong kham khrau ban ki eke baro te namaga kata kalong kalenti jong ka jingjob jongi ki khon ki jong oblei nolo kata u jisu kris ong ngalong u nong aplang brot ubabha te namaga kum nong aplang brot ubabha un sumar un sukheri yapi un donakat bat pi ka jem ka jong pi bat kum ta phim don kam setia ban shepting ngan leben pulina ka kitab sam kan khamirap inga yapi habangi pang sitom bat habangi kendu jinge kan yarap sibun kene ka dekhot bible ko ongkom ne ka sam arpolai ko ongkom ne utrai ulong unong aplang brot jonga nganam kerdu pentia yang ki jaka plang bajrngam yalam yang harut ki om ki bajai open paipat ega men sim jonga yalam yang hakalenti ka hokna ka banta ka kerteng jongu shisha langa yai lu ega tem ka srngiu ka jingyap nganam septing ega basniu namar mami medon ringkat batnga udingdu baru syandu jome ki pentingan yang hangni utrai ulong unong aplang brot jongi komta ngimdon kaman khuslai ngimdon kaman kerdu hoj open tia yangi haji ka plang bajrngam yela mengi harut ki om ki bajajai amde tang kata kalong ba ngin ngul komen namar balai ba ublai udon rakat bat ngi jisu udon rakat bat ngi ulong unong sumar jungi kom tangin shania bej hau hangni ka khot basau ko ong shisha langa yat ru ye ka them ka sengiu ka jingyap nganam sep tingi ka basniu namar mame medon rikat bat nga dingdu bersyandu jome ki pentingan yang teng ya ngisngau iladi bangila ya jaga them ka sringiu ka jingyap ngila sep ting ka jingyap yo kumnur ka jingyap kawan hangi henry ka tin joble hangni kong shisha langa ya lu ka them ka sringiu ka jingyap nganam sep ting ya ka basniu ngin kremen hoblai baka no ka basniu ka namlak ban wan hajan jungi namar balai namar hangni medon rekat mame bat nga udingdu baru syandu jome ki pentingan yang tegom tangin namdon kaman shepting he tongin shene askem oblai in supply ingi na kata ka them ka serngiu ka jingyap nginam shepting ki ke bro oblai udon rekat ka jem ka jungi nang ta shushu nga kawan ong hai de ka por bahabangi shania oblai habangi shania lut oblai kita ki bor setan kinamla banlai ARM ya ka jingem ka jongpi ki bor setan kinamla setia nama balai utra Yesu don haka jingem ka jungi uram sya bak ke kan jia ya ka jim ka jungi klem kata ka jing ailat ka jong oblai utra Yesu Kris ulong shisha oblai ulong no pen ulong pen kia ulayap ma u haloding penana bda jungi latep u ulami pat haka balai ka sngi kom tau don ka bor habneng bada khendau ka bor baro habneng khendau ka dei hau utra Yesu Kris dei tang utra Yesu badan bor haka ni ka perthai ye nama kata ngishane askem hau bada gani ka por ngala ban ongru bangin IT show tra Yesu Kris habangi pang sitom habangi don no benta ngin shania bet tang hau tra Yesu ngan puli susu sa khendet ngan sa penlong ka jingduai na ka sam kala na ba khandai phowei ka de khot bening kong bat kumju ki wei ki de khot ngan puli ki ba don kam bha hagani ka por ka ongkom ne uta ba syong haga jakabri jong ba kritam unyo yaine apo ka jingka jong badan bor halor baro pe hangni long uta basyong ha jakabari jong bakri tame kemudian basyong ha jakabari jong oblai
unyo yaine apo ka jingka jo badon bor halor baro ngumru blei ulong badon bor halor baro ngabat pia bangi ngirung ha ka jingker ka jingda ka jong blei lengba ka jingduai nginom septing syu nama blei ublei udah ka yangi udah yada yangi syusyu ka dekhot ka baar ong ngan ong spangu try ulong ka jekeri jonga bat ka kut jonga ublei ha ubang syania pi ublei udebet ong ublei ulong kata ka jekeri jongi ublei ulong kata ka kut ka jongi ka bangin wan rung ha ublei bangin don hapo ka jingada ka jong ublei u syania ha ublei ti kum ta mangiru kum jo ka dekhot ka ba kadukot ke ba khat sau bat khat khat riu ngan puli namar ba ulabu ila ka jing i hanga nama katangan pen im ye o ngan kentiu sejrong ye o namar ba ula itu ye ka kerteng jonga un khot kerpat iyanga tingan paiktin ye o haka jenjar ngan long lembat o ngan pelaj ye o bat ngan penan buram ye o bat ngan pen hun ye o da ka baslem karta bat ngan pen i hau ye ka jing pen im nama kata hang ni tin joblai nama ngabat phi kum ki khon joblai ki bala itu yo jisu ki bala itu ga jing pen em ga jong o ublai hi unam pen ran bok ho ya ga jing em ga jongi han un pen em yangi ne kata ga jing jenjar pen em yangi hab deng ga jing pang ji tom bat nginam de setia ban shepting wong kum ni ong haba pin khot kerpat yanga ngan paiktin ya fi ha ga jenjar ngan long lem bat phi bat ngan pelaj bat ngan penan buram ru nang ta ongan pen hunru daga baslam karta ngin syania hang ni ba ublei un pen slam ya karta ga jungi ublei un pen slam ya kata ga jing em ga jungi walangi pang sitom ru henry ublei hi un pen khia bat ngin yo jing pen khia na ublei bat ngin em slam ha ga nek berthai da bar ublei lo kular ga ni nang tangan puliru sa kendiat ha ga bangi ina ga tin ga joblei ko ong kong ba nginom yap henry ngin em nginam yap henry ngin em te nginam septing setia ka jing yap nginam septing de ke bro na marba ublai hi udon rekat ka jem ka jungi puli he ga por naga sam chispa khat phra bat ka de khot ka ba khat nyau ngin pej u debet u ong igini ki kinten nganam yap henry ngan em bat ngan pen mana ya ki jingle u try pi u david hap deng ka jing ka jung u labandon ha ka jing ka bakraw labandon ha ka temir jong ka jing yap ka jem ka jong o henry ushani ha blai baru ong ni genten ngannom yap henry ngan em bat ngan pen bana ya ki jingle ka jong utrai te nam ka tang ngiru komju ngin ngech kham bat ngin ong ru ha ka donut jungi ha ka shintur ka jung ngin pla ya ka ta ka tin ka jong blai ban ong ngannom yap henry ngan em bat ngan pen bana ya ka jingle bakraw ka jong oblay ngan pen mana gi kamba jong oblay ka ba ulale ha ka jing em ka jonga ngin pen mana da ka cintur ka jonge bat ngan oi phil ha bangi yang ha ka tin ka joblay kada long shisha ka ba em ka ba don bor bat kan sakhi ha ka jem ka jungi bangi long shisha ki khon ka joblay bat ngin light na ka jing pang stop ngin light na ka jing e baro ka jem ka jonge te ngin duai ka ni ka por ko pa jing ba beneng ha ka tengu jisu kres nga duai khmat jome na ka banta i wei pe wei ko try ki ba pang ba sitom ki ba ya kendo ka jing e ba ka jing jar ko try nga duai men pelat ye ki a try na ka jing e men pelat ye ki na ka jing pang jisitom men pelat ye ki be no ki suji krai ko try ki ba wan ha ka jem ka jong ki try nga be no ka de ka jing pang ha ka tengu jisu kres nga duai men site de ka snam ka jome kan try jisu be e men pen khoj no a try ka donot ka men sim ngwan men pen rit ngwan pen makmat jome kan try nama di tang ma me a try u blai bala ban bat e ka jem ka jungi ko try jisu e jonga me kham kraw bani ke ege bar a blai ki ka bor ka par thai ko try ko mala tho ga tin jome ba mel ong a blai mel lai hanga ka bor bar ha bneng bar ka khndo try jisu e jonga me don ka bor ban pen khia me don ka bor ban pen em me don ka bor ya ka ban khang lat yo soitan ba pen ban pen pang ba chi to me ka jem ka jungi try bi e jonga try pen khia na kata lekam ba pelaj luj a blai ki khun ki jome ki ba don ki jing e ba ki jing jar ha ka kerteng ka jongo jisu kres a try bi e kam kraw me ba don ka donot jungi ban yo soitan ba don ka perthai ko try jisu e jonga hot lang ya ji ka them ka sirngiu ka jing yap nginam ship ting ka bas new namrama me don ren kat bat ni hallelujah try jisu e jonga me don ren kat bat ni me don ka donot jungi ba de pen em ngi a try na ka jing yap a blai kum ongo dewet nganam yap
Heringan em ko try. Mangiru kom jo try nginam yap ablay. Heringen em haka kerteng ka jango Jesus Christ bananas red. Ka jingpang ka namla ban e iru em. Try ka tin jeme kala tho ablay da ka jingjingam snam ka jeme lapen khia ingi. Kom dangi nget a try da ka jingjingam snam ka jeme lapen khia ingi ablay. Hallelujah. A try be e jong a try ngin job thiaw yo setan ka tengu Jesus. Ngin job thiaw ni ka jingpang ka tengu Jesus Christ bananas red. Hallelujah. Try nginget haga jing yaban ka jing tap ka jing pat ka jome can try mela job no ka jing tap mela job no ka jing yap ablay jo try but ngia try kum ki benget ngin job no a try haga kerteng ka jango Jesus Christ bananas red dona kada ablay jo try Jesus bagi kon ki jome hang no hono baki dona ablay don badan po hospital nga duai men dona kada baki a try Jesus kidam do jingkremen habangi pej ki khmat semeng nginam do jingkremen nginam ran bok ho a try melong ka jing em jongi melong ka bor jongi try hallelujah a try ba khodor me ai ru ka kerteng ka jome ya ka bangin be gik suj ngin be ita ki jing pang haga teng ka jome Jesus Christ hallelujah hallelujah ko Jesus be ai ngo me kin try na ka bor ba ka buram ka jome kin try kham tam e a try nga ngech khem yo sngo ka jing duai ka jongi haga teng Jesus Christ amen.